bad ba kan pynkloi ruh ïa ka rukom ba ai Blei ïa ngi. Khublei shibun. Shuh shuh ka don ruh sa kawei ka jingkyrpad na ka liang ka jong ngi. Lada don kino kino kiba kwah shon dur ruh, kin ïa long ready lypa ïa ki kamera ki jong phi. Bad hamar ba phi poi ha pyrshah jong i Bah Ardent, phin shon wut wut bad ïaid noh, khnang ba kan ym pynwit ïa ka jingkloi jong ka jingïawan ban ai khublei ïa i. Te kane ka dei ka jingkyrpad na ka liang jong ngi. Te lada don kino kino kiba kwah ban buh jingduwai, hangtai Bah Ardent ruh ngi da kyrpad ïa phi ba phin ym sngew ei ei. Hynrei kane ka long ka jingpynbeit na ka liang jong ngi ban pynsuk bad phi lah ban leh ïa kata hangne ha khmat jong kane ka dara bad phin phai pyrshah shatei ïa i Bah Ardent, te phi lah ban leh ïa kata. Te lada don ki kynhun